Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam jong kabalang ublay kajala kibadai kinong penyat banong kmi jong ka Jing IA Rehabilitation Center Hasat Red Ribha District mentakasngi kalayo awan penlong ya kajing rakhe karpang ha kajing dap shisnam kajing shakri shaki samla kibalangop ha kajing di bapher ban pen kala thama ya kajing im kajongki ha kan kasngi lawan banedan ringkat do ba penyat sings im Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council Pastor GA Khashiying Pastor M Shangplyang Pastor R Im Yong Pastor A.M. Mitchell, Pastor K. Nong Plu, Kinong Sha Sumar hakani jaka, lembat ki para banget jong kabalang ublay. Nakalyang ki pastor ki bala ajingkran hakani sngi, kilayat ho baga jingai lenti hakani shisnam lenter kamday satya ka basuk, handray ka badap lagi jing e jing tunjo ki babun, dak ba ongru baga jinglong briyo, lasngo kumban penkut no yakani jaka, handray deling ba ka board blay batling ba uji sukris, bakilala ban beteng yakani kam, ban aya ka jing em ka bathamai, Syaki samla kibalangop haki jingdi. Kila pentip ru kumbalong menta kani kejaka kade haki jing shisha kabala ban pendrung tang shiphangut ki samla ban ajing sumar hendai menta ki don hadu khat arngut naba arngut la pediang yaki harian ke jing perkhat sani bat ke jing non kam ban ay ke jing sumar ki bakin yo ya ke jing em ka bathamai anda kilami na kani kejaka uba penyat sings iem habakran kani kesngi ulapun pau ke jing snok men banyadan menta ha kani ke jing dap shisnem jong ke jing yat lenti Kani ke Rehabilitation Center, ban pen kala thamai ya ke jing im jong ki samla ki balangop ha ki jing di. Ulapun pauru e ke jing smutanat ya kani ke Rehabilitation Center, dak ba ong ba kani ke jaka kam dei satya, tang ba ka a ya ke jing bam ke bate ya ke met, ane ke bagan jado, handai ka airu ya ke jing bam ke bagan jamin sia mi ki samla, ki bawan ban sha sumar haka. Shu ula ong ru, ba ka por kala dei begitu ki samla, ki balalait no uken jri jong ke jing di, bakin mi syakmat ban longkum ki shipai ban pensapriang ya ka khubor ban pelat ya ki weipat ki samla bakin ngop ha ki jingdi ki basnio ha ka bede baki jingnon kam jongani ka jaka uba penyat sings iem ula pentip bana kalyang ka KHEDC kan mang tingka kumba shipholak na ka benta ban penhe ba thau thamai shu ya ki kamra ha ka jaka bat pentip ru bahadian ka jingkran ka jong u na kalyang menteri rang ba ka jela ukan rat ke sangma ula penmang sanlak tingka na ka scheme Chief Minister Special Development Fund, nagbenta ban thiet ya ka generator, ban penbiang boarding hakani ka jaka. Ban agel to yaro, utrai usir, letang mau bura, halor baro. Utrai ukibayo Tanggu Jisu Pura Alor Baro Inja doai kerpang nak banta jongki kibadan hangni hadu banta along full capacity maximum kabang ibo shiphongut ya kabangin yo an ai ya jingiram im sim kibakodo kalong ka kamro kia shisha ringinya doai hakani kapor bau try un yo ban long rekat batki pakata ka jingkut jingmut ka jongki da shisha kede yo ya kaban kait usok haka jingim jong ka jingpun kala jong ka jingpun thamai haka jingim ka jongki bagi na mi nang ni nakachaka ai jingarap nakabenta jongki saka imlang na salang kinalong na shisha ka jingarku sisisin pat ko magaloang ya kabangan yo pediang ya kini gajing syak subhan naka ni center ban ya don lang bapi hukum kini kasngi ka foundation day ka peningkong jong kini center shisnam bershwa ngai i haki media reports lagi media house berper wala play ya kini ka center da ka jing duai bat da ka jing shakri bat da ka jing bu ni ko yu play mat i ki don lang ki welu ki rong ba ki no mi kmat dan chin snam wala bat kalalong ka program ka job bat menta shisnam kenti layak nanti
kabakam sultanat syusyuk kalong baka jingjok baka ni center kayo kalong ban ai ke jing syakri ikini kimen sim ki bakodo ki badan kam shisha akum kini report na kalian jonga ngayang hangi kum UCM joka Kasil Autonomous District Council niru nidan kabenta kaway na ke institutional body kabelapun ku board dan ke constitution bantray akabide bat kabha kamiat haki imlang kesalam haki shnong haki dong haki nigari khasi bat haki jelahi berkaway ni don yang ke jingkit kli ke bakraw kamtam habangi pai ke jinglong jingman hakabede bat ke jing syak pengop ki babun ki samla hak ni gajuk menta khamtam hagi jingdi asnil habagawan sheni program ngaya thu ya menteri rangwa kejela so konvat bat i ba pol wini parlok bat para MDC jungi bolong Minister Job Social Welfare banganwan ban dan menta hakaneka center kat kum ka jingtip ka jonga la batai yiki yake ka nonglim ka jingtu jong ning center bat ka mensim ka wakmen ki la penpau bat ban pha ban ai kumlei ka panglu ya ka management jong ning ka center bat yang ilak badan baro nak kalian chief minister bat nak kalian minister kindak baskwa ban keren hakabede bakani ka center ngaso klaim ka nonglim ban yo so ya ka jingkren ka jingpun pau na i pastor arki misil aba ila pen slow lang hangi baro bakai kata ka jingtu bat kai kata ka nonglim bala seng ya ka ni ka jing IA rehab center ka nonglim kalong ban pen khia bat ban pen iem iki mensim ki bakodor do jisu lingba kanika center kata ni ka nonglim ka ba klain hadu kata-kata bat kabala ban bat scam ya kanika center ha jingyat nanti jongka nan nation kman ka shisnam kalakut ringi hap ban ui pat ya ka shipos nam kabanwan bat khatsan arpos nam kabanwan sultanat eka vision ke baki kita eka commitment ke baki ki ai ling bakani ke center hapadeng ke jing padeng ke jing tunjuk ki babon ku menglai so en rei pimshim la randian ban ya chakmat ban shim yakini ki mensim ke bakodor ban kedup halade ling bakani center ban ai ya ka jingbang ke batei ya ka met bat mensim ngalayo bandrung haki babun ki rehab center ngam kentho hinrei ngaso ban ong yakini ki samla khat angun ba ublei ulajiet epi ban penpoi hakini center namar ba om tang ba phiyo ka jingbang ka jinglong ba kenjado hinrei ban tei om tang haka jinglong ba kenjado hinrei ban tei epi ka jinglong mensil kata kebadan kam hadu kata-kata ladangi climb makana physically lada spiritually mentally ngim climb kan long le no eno ya baro kita ki jing persyang ke jungi de hangni ngai i ba phiyo ya baro kita de nomor tertau shwa banganwan ngalawat jingtip bahas pangani center ban ngalayo slow bahas pangni badan ngakwa apa bani kenduru mentas ngi ndai sutu istam ya kata kemensim syakri ke bagi don lingkat bagi pastor syampliang pastor misil parok ki badan beta ya kata kemensim syakri ngatrai wat kedor ban siru undandor iki ya kata kemensim bagi ya ai ban syakri ni provinsi juni kata tika ke don kam hangi bangingin ra yang ni ke kubor skiwei pat kidang bun ba ki hajarut ki mensim bakodon ni don kam maniarap iki maladon kam ban
identify dan ban jet dan ban itu no yaki private rehab center ki bukum kini khantam ki ba laban ong ki ba ran dan penyai da ki balang namar haba ong ba penyai ki balang kumangi slow ne ke aim and objective joki kalau batin aji syakri ban penim ikamen sim bokodot ong ban kamai namar takadau ngadang pensmo ya kani bahkan kam duna in decentralized ya ka kam tam naka government habide kan kadang ajimut habide ka policy ka thumai habide ban takil ikum kini gijing de ngit scam ba nakaliang ka sarkaru ngin shimkya ba kin perkhat stom habide kani ka benta but hoy ka jing ya tre lang na kamta kani ka kam nilayo hiban ya tre pat ki dorbashnong pat ki kenhun mo pero seng balang dan regi dan kamu banyak trailang nak lihat sarkar pun kini di center de saya sian pak nasoban aku leru terpang ngai i pak di London lang i jingdon kam de se ku mangitip minta ka capacity jo gani ka center ka longtang shipawut rei na kidaw ba makel de se hak ban pediang khal angut de isutu padang don kam shibun ki lat jingiram but nakaliang ka district council kran mene bagi MDC menenru shabangan wan shani namal MDC local MDC de kong Magdalene Sokme kalau ong ba in hak ban shim ka application na ka center pangin yo ban ai ka scheme nakaliang ka district council ban shna company de ka building ban yo se sa shikamra akamra jakasa nakamta ki berdengkam sehingga dia berjarak sekolah nak kalian ke district council but nak kalian jong chief minister HKBD baka proposal ban yo yung generator la jong nama 4 yo ka electricity connection ni de HKBD bakata la sanction la cross check mene the deputy secretary jong ka secretariat office CMO office but ya kan ni la sanction ku basan lak tam ban tiet yung generator naka chief minister special development fund but hapo ka ampo kare fin sayo ya ka work order dan ka purchase order na block development officer Joko Musning but ngan saya raplu ya ka ban budien ban step ya ka kam the kerman scam bakani ka jing saki jungi ka ni ka foundation de ka beningkong mentasni kan long ka jing sa kan mau but kunjuru kan long ru ka kubor ka babhan nam ta kibai ru ki santa nam ta kibai ru kishnong khantam ki long yen ki babun mata ki bai kundu ku mi ning jing ngayu ban rung ki babun ki long yen na phai constituency la jong ru ki don ki long yen ki bawan na ki long yen ki baduna kayo akot de se kimla ban bu ki kun ki joki ha ki rehab center ki ba khambiang nama hap ban lut khambun kelak long nak ke jing lai lan di ki kun ki jongki banang kham sniu jing lien nam ta jongki ngan so ban ong ni ki khat anut ki sama anda pila deb baru ki kos nang ni ngan so ban ong ni don kam ye pi ban long ki sipai ban don haki madan ma iba ni don kam ye pi hakani kapor ta idang don kam shisha ni pai ki sorba juai ni pai sorba nostai sorba nongpo sorba shilong ni don kam ye ki noktre ki batre na du kam se ka be de ni kam ngang so ban kentu le si ki bai ru ki riu pai ba ki budan mensiam ki budan jingkit kle na da pilong tang ea ru nrei ka contribution shimet jong pi be kan long ka jimun toy aku akan kentu ba habai dei bat kini ki bangia kendu ye kom kini ki badan kam ye ka jing yarap nangi para beriu ngan so to min ai ka jing shakri I'm coming home ki om ka kanu ka rukom dei da ka jing ka bangi ngila se ban pen kala ye ki ringkat jing ai bor ke jok le na jok
hakabai dei bat kani ka jing don kam abangi phai kani ka center hoi habala sedang nah semua yo play ba piruai itu ke ruai ka lenti mau ka lenti ka datang lengba dau Yesus Kristus ka lenti ka datang lengba daga jing im go bha ka lenti datang daga jing kut jing mot ban kalabha ban im di breu ki ba kata kabala ban yalam yangi sya kajaka begini yo ban poi syau blay begini yo ban poi sebeneng begini yo ban ya dorang kadlam rublay jiunom la jiunom ladang phim kala ong gaktin ga jong blay phi baro phin jotno kumjo nama gaktin ga jong blay ga kren ya kataka jing sneu ka badon haga perthei nadu basdang banong ba baro kila lepot baro kila duren ei ka purom ga jong blay kum tau trai jisu bo kren ya ka benta jong ga jing khot gi priu sa ga jing kala bomot sa ga jing im ba uang balada phim kala ka bomot lada ma phiru phim kala akan tublang mau ya pi ki khat armot kan tublang gi barok ke badon agane gapor lada ngim kala nginam la ban poi sabneng lada pi phim kala pi barok pin jotno kumjo detang da kata jing im ga bakala na ka pop lagi kam sneu ki kam thala ga bagila im ha ga ga pertai ka bagila ban yo ya kata ka jing im ka babon jekot ti ngakwa ngikwa ban kelabha haga jing im ka jonga tinga buron yepi bat ngaai ka jing ro na ka banta jongpi ka ban pilawan ban syong bangsa hang ni namar ba pikwa ban kelabha kwa ban ya taga kentin pikwa ban kelabha ngai ngo yo blay ngai kublai kerpang yepi bang iro na ka banta kata ka jing kut jengmut jongpi ba piyo ban wan hang ni ba pikwa ia kata ka jingim ka bathmai pikwa ia ka wani ban thau thamai yalade thau thamai ka jingim ka jongpi pikwa ban kela ban long kita ki breu ki bapha ngidon kam sibut ki breu ki bapha ki imlang ka salang ka jangi ngim kwa ki breu ki basneu mde ngim kwa ki breu ki basneu parok ki kwa ba ki breu ha ki imlang ka salang ka jangi ikwa makin long ki breu ki bapha ngi ki pastor bagi ki pra bagi jong ka balang habangi don ha ki jing seng duai jungi ngim ju klet ban duai ya ki nong song snong ke nong song thao ya ki breu ki basa hakeri ke jat ban breu ba in jongi bakin long ki breu ki bapha bakin long ki breu ki badon akor bakin long ki breu ki badon burom bakin long ki breu ki balai ki kam sneu ki kam thala jong kani ka perthei de saji sin la kwa batong nga ai kublai pi ya kata jing kut jumut jong thi ban wan sa hang ni namar ba pikwa ban long ki breu ki bapha ban kelano na ka jing sneu syaka jing bha pinama detang ki breu ki bapha ki bala ban elam ya ka ying kesem detang ki breu ki bapha ki bala ban elam ya ka ri ba de ka jat ban breu detang ki breu ki bapha ki ba aga jing de ba ka jing slok ka jing im ka ba ka nya mesin detang kita ki breu ki bala kelabha tangki breu ke bapa ki balak ban poi sebene aku akan mau ya ke vision jong ke center ke vision ke jingui kata kan orang ni ban job ya ki ban sim ki bala job ban penikala dori ki siapa jing im ke batamai lingba Jesus Christ kata kan ke vision ke jongi mar ni suatu ba penikala dori pertama kali ke jaka ke bagi persa ke perlu ni ke bagi ke belum bagi ke bah de perkala dul iki kam jisu ki dalam tak angun ya sim jingsa maksimum di sipawa de tak angun ya sim ekstra di kathong jing kalau perkala dul iki berlek data itang jisu apa thau thamai ki juki kabaan ke jing thmu jong ke jingai rehabilitation center kalong ban ai ke jing syakri met bat man sim sekini ki parlok ki balang ngop haga di ke bam banyak rapi ki banyak selok par ki penduai ki ban pengkala dure ki syaka jing im ke batamai ding bau Yesus Kristus kini ke jaka ka kata ka banyak ai ke syakri met bat man sim kan pengilae na kalian dungi
Kunga Center menyerap iki mentally, physically, spiritually, holistic menyerap iki hai bentak baro di bandislok banduai kamta makin mi dini gejaka kinong kibriu pengkeladur mending mengi kibriu de jisu pengkelai kejikin ki di kumulong hadu bentang idon language ki staff idon project manager baik bakmi di kam hamni baro nantang idon staff kam cook baik iki kam shed kam tiu kibe kunju security bapak trailang hibar lang ki trailang nagabanta pentilun ke kam hangni rehab center ni ayo play bang idon medical doctor jungi jubat manun kapor banle medical check up nagabanta gini ki paro jungi basa ni Dr. Wilbur Manas ismu nagabanta jungi wala indo bandar ka ni hang kapor i shimkia shibon nagapor kapor banyo banpen kimi igini ki paro ki jungi basa ni di kumulong hadu bentang umum menye bagi dor ko bakar alun ki parlok ki besar ni ki wala de cakap pair bat nilai ban ai ki jadi syakri naga benta joki ni ki parlok bi jungi dan pengila kebut kebor jungi tiba kini ki ka adli ki benai ki don bela rum ki bela mi ki don bela sak lai benai dum sak sau benai don ki sak dru benai kunta terten Ibuan lagi cakap ke beper bat ni ayu iblay ni lekat bala banai ke syakri na banta juki hang ni apa rehab center gidon sibun ki activities gidon sibun ki program jungi akum juru gidon ke counseling bagi juru bani duai na banta juki na course ko ni ska malimba kini ru na rehab sibun na banta ki perlo basa hang ni rehab center dikum ke rehab center ke bangina sustam mentakan arli ki benai mula besuntu kumlu gisni ki bor ki yai ada mentala sistem kenti di ki bawan sa ni ki don ki pravit joni ki don ki broker stan ki don ki broker stan ki don ki wan ada jong ke background na kalong na shilong west jantia east jantia west khasias na di boy untuk ki jaka ki wan sa ni ini semua boleh bah ini ka jangan nanti juga rehab center mentah kalau sedang bertelun sedang berkibriu sedang bertil sedang menyal sekarang bercakman berkunjuru kakam dengan ya hangi rehab center oh apa yang gini ke arti ki benai kumbungi chairman pastor belam gini ke cising ini ka jadi syakri jungi hari ke por pemerintah mentah dari program lima gini ke arti ki kali ki benai tu kami ke besok ini kami ke besok Pibuan hani lesip pengalai yang kita mana dong sedong hari kamlong ke besok ia lingba sipun kitinge le sipun ki tinju kiwan de kamlong ke besok banai di syakri gini perlu ke juni kiber hani kaman kamlong ke besok de hendai nagal yang demi misutu ba kamdai syur ke bor juni ini misutu ke bor juni ko era ni betul kam tam ba don staff kiber hani rehab center. Idon ki por do ni sutron. Don ko por do bagi ko ban give up no. Don ko por bagi ko ban sutai. Don pi kamling besuk practical atau practical kamlong ke besuk. Di don ki por ni so burn out. Ni aprenda kita ki por ni so boleh berunjuk ino ini di mutu berap pekerjaan haji por baru.